Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong ka United Democratic Party na maukan raw ubakan sing linsyang. Hakalay tarik rempang arjar pesan ulawan ban tap kerteng ban airing haki election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council keban salong haka arpuwe tarik rempang arjar pesan ha interstate bus terminus Mauyong. Habakran bat kilat patai kubor hadin beladat ban tap kerteng ubakan sing ulaong bagajingmi jong u ban yakun ya kini election kadi namar kajing terang ban syakri ka constituency kamtam ya uduk usuk. Ulaong ru ba udan kajing kerman ban poi syakathong ha kini election namar UMLA barim ka constituency kata uba Remington pingrup. Udan ringkat bat u ban ai kajing kershan ula ban rap ru da ka baong baki pat ba kathan ki terang ban penjab ya u ha kini ka genti namar udai ru utrai shnong. Pau kajing sngongu ya ulai ubala yalam linti ya kini kasngi bangin poe hakane ka office bangin thep kerteng na banta kane ka election MDC jong ka maupun ro constituency ka jing kublai ka let ru syakipat ba nong song snong jong ka maupun ro constituency bad ka jing kublai ka bakar pang ka let ya iway pe iway kinong song snong ki bangamla ban kendo ngasim gani ka jing kublai ka bakar pang laki bakersan ya nga bat ki bom kersan ngapen map namar gamla ban kendu lani ban phone iway piway namar ka por ka balongkot bat ka jingku blai ka bangkong sanru yai kurim ka jongai badon kan iblai sai ai mensim bat kham tamru yai XMLA jongi ibelong i chief advisor jong ka UDP na mau kun ro constituency ka jingdon rangkat jong i padu ibelong i XMLA bat ki nong kersan jong ka UDP na mau kun ro constituency kala Aisha kajing singan kala Aisha kajing kermen yang aku mu kandidat nagani ko constituency ngej ru bahamong ko ro constituency haka jungi i gajonga upat ba nong song snong u angnut bangin yo ya wew MLA bat wew MDC nadu usnem ar hajar khat saw bat hadu usnem ar hajar khat khandai karai ksan jong ki nong mau kun ro kapan i baki kwa ba wew MLA wew MDC bat kim kwa na ka wew ka longhi kata gade ka jing ya bat ka jing yu i ka jongi ya gade ka mo ko constituency kumtanga tu bat nga ai men simi kinong kersan yung ka UDP na po mau kun ro bakin ai ka kti ka diang kti ka mon rengkat di XMLA iba Remington pongrom bakin tresitam walang imla ya ka ban kendu i way pe way ring ngej bakin trei bakin runghing rungsem ban pensngau thu ya kinong song snong bat ka jing khublai ru kalej se kinong kersan jong iba martel en mukim kibala ai ka kti ka diang kti ka mon yanga ban ya kersan lang hadin bala song thai nomi ngej ba kinong kersan jong ba he ba kinom sopla bat kinom sa khun swen ngangan don rekat bat ki haka yap ka im haka khia ka shon lada ki ibit yanga banjit yanga ku MDC kinsim ru lang ba kani ke social media bawat langam kendu ya ki kinsim bangai don rengkat bat kin ai ru kejing duai bau blain pelilat inga ya kini ke lenti ke bangai bat ngapan map ru ya kin nong song slong juga mau kun ru konsumsi bayo don kalat kejot karem ngaku bru ngalong bompiang ngakentu ya ki bakin map bat ngakerpat jor tagamen sim juga jing sing ru bakin ai kini ke kenti mentah ban kersan inga kum ubriu naga than le jong ubriu bal angnut ban ka mensim bat ka jing thrang jong ban syakri ya ki pat ba ki baduk ki bejenjar ha ka thi constituency te nagaliang jong sa sisir nga kentu ya ki nong song snong jong constituency wala ngamla ban ya kentu i wai pe wai sobha wat nom tho bat map ya ki jing bakla sai sen yo don kalat kalet ya ki nong song snong ai ka jing kersan ko badon buram ha ka ni ki MDC jong ni nenta di padu riming ibalong iding ba ya kini kambat kinong kersan jong UDP ngai hamau kunro ngadon kathong ban job menta bat kadon gadau ba kalong baha ka mau kunro constituency bunsin kinong song snong kijit ya kaseng trai retry muluk bat ngayeng hak sembol ka bom bat ki pat ba kin ai kajing kersan ya kani ka parti UDP namar kata gadau ngai ba hakisnam ki balalet i XMLA jongi dak badon buram jongi
im job na ganu parti i job na kasembol joga bom na kata kadaw nga kermen baga ni election mentaro ba pajba nong sanong joga mo puro kin aya ke kersan ha kasembol joga bom kublesi aja nga bat kawan ni nagabtaya kawan ya sendalam ya ibu kencing siang bat nagaliang cungi hikum ka senong ka tau ka bingidon ni kata komisiam ka bangin ang nut pengenciat hiya u didiet dan u kertong ubadon ha katany bat ha ka blok mo ko daw konsisi bat ni singan hiru ba ni kundidiet cungi bangingi penjang mentah kalong ka ba ni idon kam si sia ya ni brio ubadon khamtam ha katany blok mo ko daw konsisi ki cungi bat udai ru brio ubadon ka bentah ha ka ban yasok kum uta unong sok sinong ha ka blok mau kun kon kunsi rei na kali ang kecungi ngidon kata kecing singan bat ngidon kata kecing sia na ka benta cung uni brio uban long uta unong ya keren bat unong ya sai ya kamat ya ka curah cungi kum kicai uni dan kali ang kecunga nga ai kecing kersan la ulong kumno larang idon kacop le negara nginjai kersan be kat ba ni urang ba udang ni sia khmat ban ya trelang bat ni kum ki pai ba kinong song sinong ha ka blok mau kun kon tusi kitang kini gi gentian na kalang ga chunga mas kitbok kiruyang ya baro khamtam ya ki lok ki cho ki badon ha ka blok mau kun kon sensi bakin ailam ka jing kersan ya ni urang ba ulong utrai jaka bat ulong ru nong sok sinong ha ka blok ma kun raw kon si ke jini tang gini tin kublai ya pi barok kum kipai ba pin ya island ko jing kersan ka bopura pin ya kersan da ka bakhuit da ka suba nginjo ro ka sinchar ka khadan ka bakhuit ka suba ha kisni por ki ban sawan kublai